Lay PUA sin ka jing son Bible ka gospel at kum Lukas long ka bakhat nhau khat khat way hadu ka bakhat khandai kane ka ba dei sapang jong ki sipong wat ki briu ki ba sanya lengkut bat ki lakarpat jing isnei na u Jisu ba kle sngew ba u Jisu yat lengba na Samaria bat lalek mut ban lek sa Galilea bat kila bena sapang jung Jisu bat kumta kila karpat na u ba un isnei kejing isnei na marba kiba sa nya lengkut kide kibriu kiba syak kentai pada pa kilong kiba syak kentai kimut kisngeu jenjar ia lade ma ki hap song la kajong padai nak ne kadau ki perta banyo jing isnei de habau Jisu larung hakawei kanongrit si phawut ki basanya lekut kila wan seu kila yang khampaji baik kila pertajam ko Jisu kenrat to isnei yangi bun na pedang jungi abang ngilai sau Jisu hato ngidon em kena kejing pertajam ba nginyo jing isnei na Jisu ulang ba lokongu ya ublei ban wan se ka perthei ban perlait luit kumangi sem ha kejing tho jong noya thu lupa Isaya kelong ke ban ripuwe ba wan ban perlait luit ya ki koidi tingi bun ha pedeng ki jongi don bun ki jinglong koidi wei nakawei wei hakawei ngimialong re kaju hala kajong kejing sya ring koidi na jing pang jing sitom jing bom yesuk haying jing ya kajia si henmen si para bat kumta terter du kham nyon yangi kede apa dase kede nakatau jong kejing le jong hi ba ngidon ya kejing pang jing sitom kejing yap aden ba lajur kejing pang kejing sitom haying bat bun jat kijing sate syakum kita kedi jinglong koi di jongi ti hatu ngi perta jam ne em hau Jisu po Jisu in isnei yangi namar baleng ong kumta namar don na pedeng jongi ngi lek sya ki lengdo ban yo jing duai bat jing arab naki ban ngi ong ngin persyang ban lek phaduai hau ne phadar ni persyang ni su bena udon we o phadar u lada duai ma ubun ki brio ki yo jingkat to ngin lek persyang ban lek cha utah phadar pateng teng ki don ki brio wala long kristan ki ong le persyang ban lek duai tu nong kenya nong khan nong pe kti nong pe kupar bar kum ta terter persyang ti ladang ilong kum kini kemut ngim don jing syania ngim don jing nge hau blei tin bar kata aba kamtam habangi wan syaki briu jong kabalang kamtam kiling do soblei Katolik ti ngidei ban don ya kene ki jinget haka bor jong ki jing snei jong blei mar ki phadar ki tang ki briu kimla nakabor la de ki ka ba ki la ban le kedei ban sam ban ai ya kata ka ba ki la yo pediang lang ba jong umen sim ba khoi haka sngi jing pen katang lan do ya ki pat kata ki ai ya itu ki bawan syaki namar la ptharu yaki ban samnya ki jingai jong blei te namar kata ni deban lech syaki hakata ka jing snuthu bat ka jingai ba abang lech syaki lengdo ngane kendu ya Jisu ngan penkot yana tekumta bangan pertajam syau Jisu haka jing yo sneu jong uleng do soblei bu duai naka bentai jongi bangi lech bat ngin sakot pandangi lakot ni deban lek kum une uwe balik pai kau Jisu la ong yakini ki sipong wat wang ke lek pha pe yalade hakileng dok te bara kilalek parhalanti kat pa kidang lek kilayo jingkot te kita kiwei klasukemen pa kilayo jingkot pa biang teng ngiru ngilong kumne ndai ngilayo jingkot ngilaklet teng lek pai beng syakurkom jing im kabarim ndrei ngimdei ban lek kumta ndai ngilayo jingkot ngide ban lek ban sungu ya utrai
Pat bandri kuik no ialah de. Pan leit tistai syaka sakramen jong kejing penyesuk lenek sakramen jing pra. Bat da kumta ngin sa yai ne ha kejing long jing kot jongi ya kepala kta da utrai lengpa kakti jong uleng dok soblei jong ubalong syakri jong kris. Den mar kata. Tungin yai pat ya kane ka gospel pat ngi om dei tang bangi tip pat ngi penbena haki wei ribangya ngi alade ngi krang bakata kejing jungi hau try kan long ka ba seiso to try ker ku ye pi wei pe wei en ya ro yo try Jesus Christ.